Ka Rumen Fitness Gym ka jika kilanmet ka babiang tam Hanongpo Riboy District ka badonru ya ki international equipments ki bakantuk ya ka sauna and steam bath shower lockers and functional area ka donru ya fitness program group classes bodybuilding strength and conditioning kettlebell workout crossfit animal flow HIIT powerlifting but QA ka ilat ya pi hakador ka babit nak benta ki jingtip babnya phone she ki number nyo nriu saw iwe khandai not nriu nyo iwe not but nyo not iwe khandai pra not sansan iwe ar Kumshi benta ban penklan bat ban kentiu shushu na benta ki khun samla ka jella ki badania ki sap ile kai bapher kamtam ki badania ka sap ha ki jinge le kai yakura kawai na ka kenhun ai jingi kai boxing ka them riboy ka bala tip kum ka riboy district boxing association ha ka hnriu tarik ulber arja apuai kalayo ban penthmai no ekinong kit kam jong ka association ha ka ne ka sngi lai don rengkat langru iba Johnny Nongrum i balong i president bariam jong ka RBDBA i kong Mersha Doling bat iba Denister Marwen ki balong ki coach jong ka RBDBA bat iba Kraw Kharmau Plang i balong i joint secretary jong ka Meghalaya Boxing Association bat kinong kit kam ki balayo ban penthmai ha kane ka sngi kilong iba Sumar Langswer kum i president i kong i bala penhun nongbet kum i vice president i kong Mersha Doling kum i general secretary iba Denister Marwen kum i assistant secretary iba Brightster Kharhunai kum i finance iba Lastons Imli kum i publicity bat iba Johnny Nongrum kum i advisor bat harengkat ki prangut ki khot batmai jong kaneka committee jikmet mai kini kam jong Riboy District Boxing Association na batau snem arkuwe hadu arkulai kabarlong na bata lai snem arkuwe arkulai kabarlong bata lai snem bat layo jong kit kam te na kaya bilang ai kudai kapang ya presiden berimjini berdana ini Pak Johnny Nongrum nangka observer di bawah nangko ka Meghalaya Boxing Association joint secretary jungi bakrau te nangka jang ya pi ki dekat bar khaj ke bedar lang hangi bat kham tami tu ki nong ke kam baro ki bathmai ki ba don bata bani mata sing ban sim ki jingket kam ban sim jingket kam dei ka kam ka baret re ka dei ka kam ka khya aba pibat elu nu ka kam ka dei ka responsibility jong pi ban ka tiu ya ka namar ni baro pote ka kam kani kam dei ka bangi outlook ka dei ka bagi ai social work nam ta ki we temre ha bangi ai ka de bandar pan adu ka mensir makam dan jingmut ha bagi ai ni ki bro bang kimi nanti bangi yo pian temre ha bagi ai kamut de ban ai sobha ha bagi ai sobha kamut kapor ka jongki te ha kani ka association hi bon hi ru bat ka jingya sei ru bon ngim yo padan ka jingya sei te komentar ha bagi kani ka jingmut ya kani ni shya sei ni bersha Dennis Makrai manga kimi dan parla ni shya sei man kapor kalau unda temre ngidan ka we ka jingthung kalau ha bangi sei niyo ka jingker ku no uble namar beli ki khina ba bon ha ru se kumala ong ne ri ba krau ba kidan ka potential tang ba namar nimdan menu ki bayalam nanti yaki mo temre ngidan ko ba jong ba Johnny lai ram nanti nadu ka basdang bagi niyo ai ka Riboy district bat menta ka poi sa por jangi ba bandang khap kan tiu shishu man khap pan bha shishu ya kata ka ba ki la le maki ka ek denjat ka jongki ka bala don bangin pendam andre bangin kiu dak bangin pe ka denjat jongki ba wa ilam nanti ni de jong ba Johnny ba ki khot hang ka por ni ka kam jingi ka long mata ban pan bha shishu banang ka tiu shishu bangin ngla beliau iki krur dari Riboy district makin ni khmat ya ka district ya ka state ba kham tam ya ka ri baro kowe mo bangin mi khmat ba kata la bale tan la da mangi kum kinong ke kam ni sim khia mar ba pi kina la ngi nim sim khia kinong ko sim sinu kali ka kamram jengi tengah kuak bakani ka kam ka bangi sim menta kali berlang kata nadu mensim bangin IT bat mensim hi yaki yakani ka kam ka bangi bat bat na next kamba yang ni sekemat pakai ni yo kan membuat banyak simti lah ni train untuk boxing kamar kamtam kumunchwa bi dan ko jani nari bhai ri ki bon potential mopet jangan next kamba yang ni sekemat ni train sistem tam punya bat na kapos ya kakam dari jadi ban train sistem kono penmi ikna boxer nomor nari bhai ri ki bon ba ni mencuang ke dan atas nam na tu ustang ni dan boxing nilai simpi ri ka boxing jong la ni ya babon ni kena nari bhai bodon sa potential don kerenjen don government
Nomor jam Juni kasih ni kamu tunai kiwe bukan he. Benar boy tuan. Kiwe saya Juni. Lada Beatrice kami angin sekam angin hari boy kini di boxer boleh buat kipan mikmat ya jelas. Wat kidang jelas Beatrice kini orang mikmat udah tadi.